Haba kren ïa kane nga kwah ruh phi hoi sngewbha kumba ka long kaba eh. Hynrei nga kwah ruh phi bad U Trai un don kano kano ka bym lah. Amen. Namar ka jingïeit ka jong U Blei la theh ka dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid, ong ka Rom 5:18. La theh ïa ka dohnud jong ngi da U Mynsiem jong U Blei. Phin nang kham ïeit ïa u man la ka sngi ïa ka jingim ka jong phi. Ai ba ka jingïeit ka jong phi ïa U Trai kan nang rhem man la ka sngi. To ngin ym kynriah na ka focus ka jong ngi, kata ka dohnud ka jong ngi na U Blei sha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Phi balei ba u Solomon u la ïeit shibun ïa ki kynthei nongwei? Da kawei ka daw bad kata ka long, nga kwah ban ïalam ïa phi kane ka por, bad kata ka long u sdang ban wad bad ban pynkhlaiñ ïa ka por. Da kaba ïateh lok bad kine ki syiem, da kaba shongkuri ïa ki khun syiem. Da kaba u klet ban khmih ba ka bor baroh ka wan na U Blei. Haleluia. Ba ka spah bad ka burom baroh ka wan na U Blei. Ka jingkyrkhu baroh ka wan na U Blei. Bad kata treaty jong u da ka jingïeit, da ka jingshongkurim ïa kine kiwei pat ki hima, ka pynlong ïa u ban jot ban poi sha ka jingphai dien. Phi pule mynta ba kham shadien, u da tei da kata ka duwan ïa ki Asherah, u da tei ka duwan ïa ki Malek. U da tei da ka duwan blei thaw kñia ïa u. U briew ba la tei ïa ka temple, u la tei ïa ka duwan da ka bynta kine. Ïa kaba nga kwah ban ong ïa phi ïa kane ka por, nga kren ïa ka dak jong ka jingphai dien. Balei ka dak jong ka jingphai dien dei hangne? Bad ka dak ngi sdang ban focus sha kiei kiei ba lah ban shah. Bad ka sdang na ka jingïeit. Ngan poi shibit sha kata, hynrei nga kwah ïa ka ban ïalam ïa phi, ko ki ba ïeit ki jong U Blei. Kaba pynphai dien ïa u Solomon ym dei tang ba u change ïa ka focus ka jong u. U sdang ban wad bor, nga ong ïa phi naduh. Nangta la ñiad ïa ka jingim ka jong u. Ym shu da ka jingïeit ïa U Blei, hynrei da ka worldly pleasure, ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Bad kaba la lai, ka jinglong tolerance ïa ka pop bad ïa ka jingmane blei thaw. Tang ba u ba tip ïa ka jingshisha, u ailad ïa ban pynïeng ïa kine ki Asherah, ïa ka temple ïa ki Asherah bad ïa Molek. Nga kwah ban ong ïa phi, ha ka jingim kaba ngi shakri ïa U Trai, to ngin ym ailad ba kano kano ka blei thaw kan ïeng. Haleluia. Ban pynjot ïa ki blei thaw baroh jong ka jingim. To ngin ym ailad ba kano kano kan ïeng ha khmat jong ka jong phi bad U Trai. Don ka jingong kaba ki bun ki briew jong U Blei ki kren ba kano kano kaba ïeit palat ïa U Blei, kata ka long ka blei thaw. Nga kren ka por bad ki kam ki jam jong ngi, bad kiei kiei kiba jingdonkam ha ka jingim jong ngi, to ngin ïeit palat ïa ki ban ïa U Blei. Amen. Phi kynmaw ka ktien ka jong U Blei ba kren shaphang ka jingïeit ïa u. Nga sngew ïeit ïa kaba U Jisu u kren, sa leit ban pule ha Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba 14. U ong, lada uno uno u ïeit ïa nga, yn ïeit ïa u da U Kpa jong nga. Ma nga bad U Kpa jong nga ngin ïa wan bad ngin shong sah ha u. Haleluia. Phin duh jingkyrkhu ba phi ïeit ïa U Blei. Phi don ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ba phi ïeit ïa u. Amen. Phi don ïa ka jingjop ha ka jingim jong phi. Phi don ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Haba phi ïeit ïa u. Kynmaw, la ïeit ïa ngi ba la ïap, la diengphna na ka bynta jong ngi. Sa ïano pat ngin ïeit palat ban ïa uta ba la ïap na ka bynta jong ngi. Haleluia. Ba la aiti la ka jong ka jingim na ka bynta jong ngi. Ba la ai ïa u Mynsiem jong u ha ka jingim jong ngi. Ngan poi sha ka point kaba ar. Ki dak jong ka jingphai dien. Ka bynta kaba nyngkong la pyni ïa phi, bad kata ka long ba ka dohnud ka sdang ban kynriah na U Blei sha kiei kiei jong U Blei. Bad kaba ar kata ka long, ngi kham pynlut bor ha kiei kiei ki jingïadei bad la ka jong ka jingim. Bad ïa kiei kiei ki jong U Blei. Ka Baibl ka thoh da ka phareng, you become concerned about yourself rather than the things of God. To ngin pule kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Philippi ka lynnong kaba 2. Haba kren ïa kane ka point kaba ar, nga kwah ban ong ïa phi, don shibun kiei kiei, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, to ngin ïeit bha ïa kane. Kynmaw ka point ba nyngkong, ba ka dohnud jong ngi kan kynriah na U Blei sha kiei kiei jong ka pyrthei. Bad kata ka long ka point kaba ar, ka long ngi kham concern shaphang ïa lade, shaphang ki jingdonkam jong ngi. bad ïa kiei kiei ki jingdonkam ha ki jingïadei bad ki jingshlei ïa U Blei. Ha ka Philippi ka lynnong ba 2, to ngin pule ka dkhot kaba 2. To phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïeit, kiba shim mynsiem, kiba ïadei jingmut, wat leh ei ei ruh da ka jingïapyneh lymne da ka jingsarong. Hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ki paralok kiba kham bha ban ïalade. Khlem da khmih uwei pa uwei baroh ïa la ki jong hi, hynrei uwei pa uwei baroh na phi ïa ki jong kiwei pat kein. To ong ïa kine, uwei pa uwei baroh na phi na ki jong kiwei pat kein. U Paul haba u kren ïa kane nga kwah ban ong ïa phi, i kwah ïa phi, ïa nga bad ïa phi, ïa ba ka long concern na ka bynta ka jingbha jong kiwei pat.